Kaseng Voice of the People Party VPP kan Sahir Arsud Kumbajaya ke BJP ong kinong Kershan. O Profesor Yojendra Yadav Shwa ke election MP Ubatai ba ke BJP kan Sahir bat kan yo kumba arspa arpeu hado arspa saupeu bat kalong thik kumta nga persang ban perthubot iya kaba ule da kaba ule ikandu ya kinong Kershan ke BJP hakaleng kari India bat uyo ban yekren hadu lai laktam kinong Kershan ke BJP ha kaba ki pensneu ya ka jing bemsneu tanarchu ka jongki ha ka jing wat jing tip jonga kumba chibanai ai manta ha kaba yadai bat ke election MDC bangala bu jingkhen ha kaba ngalai kandu kumba saupeu hajar tam ai kinong Kershan VPP ki batai kumne ngin pej ya ubriu omdei ya ka parti saupeu persen ni pej ya ka parti da ka ba penyeng yano ru thiep bej khatsan persen ni te nim ithu yano hanrei tang ya uba arden san persen ni te la ngia ya ka VPP ka sunang tang ban kedeukti ya ki wei sipeu persen kumba ong upastor HK nong sap ya ki nong be merat la da be mapi ya ukla pi ong ka sport da be ukla ya pi pat pin ong ka ai kata ka dei ka jinglong ka VPP menta om mentoi banjit ya ka VPP namar kan le ayu ha district council habadang pej ka sarkar jala ti ka bha Kershan bej ya ka badon ha ka bor arpeu persen don ki bong la ingya bakale kum ki seng bhalang san persen don ru ki bom seu tenat ya ki kam simet iba arden haba kelipat kumno kala banlong haba ha ka MP election ka VPP katam hadu saulak duna ka jubab kalong namar ba kim shane shu ya ka kongres ba kalet Kershan ha district council haba pensyong nong rimha ya ka jingsneu kinong Kershan ka VPP ngin lap ba ka VPP lada ka penyeng yano ru haman laki constituency kan yo bej arpeu hadu lai peu persen ka vote HDC kan yo bej pra hadu khat arsit HDC ru kan yo bej kumbalai hadu nyusit bat kanam yo ya ka jingbut pat majority habapet ya kerkom traikam bat kerkom penki pat baru kam ya perthan ka VPP bat ka BJP ha ka ba ka BJP ka pendon kam da ki media bat kilat pathai kubor baper ban penkiu skong ya ka batwat ban pendon kam da kitna traikam sarkar kum ka office UDC bat BDO bakan lej ban batai keleng kisnong syapang kiskim tangba ka boi syapopat da kumwei ha ka ba mangaru ngaladon benta kum chief guest ha ka wei na ki program balapan bed da ka office UBDO Nongston kumba uba arden udai ubik fan lane nong Kershan ka RSS ka badai ka jabing ka BJP ka VPP ru ka pendon kam da kine ki butpo ha ka ba kan samat ya ka jingrem ha ka election MDC bat kanom la shu ban khikli khanang ba phin khamshai ngan pen kan mau ya ki kemtin uba arden ha ka meeting ka ba long ha ka lai tarik ubanai banyo arajar arphusau ha ka ba ngadang don lang ha office party uong kumni shania hangi ki nong yalam wat juk khnum pej ka RSS balai ka khlan bha ka seng ka dei namar ki nong bot ki shania hakngi ki nong yalam ka jingkali menta na ki nong Kershan ka VPP hato phin leitrung VPP banlong nong bot ne nong sandor penkut ka tei ka kerwo na uba strongwell maudo khublai shibun